Tenat veterinary jong ka bernihat ne ke sengi ke Pynlong ya ke Jingai Tika la ni ke Anti-Rabies ya ke so mat kimiau ha ka than jong ka Jorbil Kiling. Ha ke ne ke sengi lawan bernyishim benta dagi babon ha ka baki try jong ke so bat kimiau ki lawan ra ya ke jingri jong ki ban yo ya ke ne ke Tika jing yada. Nalo ke ne ke Jingai Tika ke tenat ke la shimru ya ke kabu ban pen sngotu halo ke jingma jong ke jingpang rabies namar ba ka long ke jingpang ke bashirkai ban ke balaru ban wan ra ya ke jingyap kumta dei ban pentikna ba baro ki jingri ki dei ban yo ya ke Tika I Dr. Iban Pankon ila penpau ya ke jing sngohun ya ke jingwan shim bentar renti jong ki breu na ke ni ke than dia kani ka jingpang kadang ka bama bah do kata kadang ka kalong ka jingpang ka ba hindi ban kinsting namar ba sin ba kini sin ba song ukso bapang uladan ya ukso di walan ai vaccine ru hindi ban ai yang kata ka post exposure injection ma hindi ban dan kata ka jingkit clear ma ki brio ki bari kikso hindi ban kelat mo ban ai Tika hindi ban ai ba ngado live ban ai saneng ngila laban sedang live ban ai saneng nang tangin ai ka booster dose hadin siblai hadian ketua sisen sisnam mentangin ya